Hadian kumba kat kendai senem tam kata nadu senem arjan rio kari bebar kalawan biang hakabalang klik tem ribai district kari bebar kalas dang ban kata hakabalang presbyterian klik tem nadu kani katayo baladap hakaba mensim kuoj ulawan ban cungo yaki mensim bekordor jongki samla ki hebarit hakatai kabalang laong bahagajan miet jongka sing sejan lai i ba kari bebar kalak tak syam siam yang dikot ka palang kam tam ki samla ki kena hapo ke yang mene bat haka cing kren bat sekretari ka balang presbyterian klei stem uba pailen teron ulong baka cingwan sem bakhuj ulawan haus nam arjan rio bat ulong baka cingwan sem bakhuj kadai ka bakrau tam bat ka cingker khu ya ka balang ban banra ka cingsuk ka long yeng long sam haka snong ka thau bat kum chu ru haka balang bat kat kum ka cingi thu ba pailen ulaong baka balang presbyterian klei stem kala penlong ya ka cingi seng ri bible nadu usnam arjan rio klam sange hadu kini kisngi ki bamenta bat haba penpau ya ka cing sngo keman ya ka ne ka cingwan ka ri bible ba pailen ulaong baka dai ka buram ya ublai ubalawan ban kata ya ki perbengai ha ka tai ka balang kasnong klei stem ka cingai kumba 10 kilometer na boy rengbong ka bahapru hari boy district bat nakaliang kabalang klei stem kan penlong ya ka cingi sengkerpang haka kat sau terik unai luar banwan halor kani ka benta Henry hapa pai pat haka we pat ka benta kata lang bagi comment section jong ka we ka YouTube channel hapo jong ka cela haka ba ki pat ba kil kan tho ya kani ka cingwan jong ka ribebal hapo jong ka tai ka balang da ka ba ki ong balai sim bukhuj uwan tang haka balang Presbyterian Church kat sebab kipat kemcuan ya thu yang ya kadau hang ni pinlap bah nyongut ki bari plai ya kene kemsi de ngam nang ban ong ai halor jong kene ke benta nrai pen sngo ma pi ya ke ka ba pidon hapo ka mensim ka jong pi halor jong ka te kari bebar ka ba kam sngo to ma chu shu hang ne lang ba ki comment section lai i ba ki tho the greeting is seen in church nice acting kabambot bagi tau ki kenca drama hapo ka yang mane ki penlong ru ya ka yang mane kum ki kenca ak film bala ringdol da u kameraman lane da ki kamera hapo jong ki yang mane pat halor jong ne ka bentaru pidan ayu bandong pensngau ka komen ka jong pi lang bagi comment section sai ni weru ibakam yalade ba ma uru de we ubla yo ban acting hapo jong ka te kari bebar hato kane kadai ke ka ba pensung si ya ka balang presbyterian lesi ki ba kon tho ang ne kila bandai na syabar jong ka balang ne kila bandai hapo jong ka balang ru ya ka tangim la bentep andai na kaleng jonga ngam don ai ban ong halor jong kane ka benta kumlesh bun